Pun ke boong kat badang rep kata dang serdep moh kat badang rep dang serdep hoj kata kala banlong ka jing syah kadau kalong namar ba ka jing bomla ban penya jeu yiki jing thung ki jing tep ke jongi yiki marep ke jongi kawai kalong ba umarep jongi umda bahadur hadu kata-kata kamtam nang ne napo jaka rikriat ke jongi nang ne napo rilum khasi jongi te hoj la se ki jaka kidon ka tu kat neru ki jaka ki ba kamlong saat kum se ki them ribhoi rilengam bat se ki ne ki jaka ki tai ki than war jantia mo la se ngila ban ong ba ki than riwar bat jantia kum ta ter kidon ki jaka ki ba kham duna u tha bat kum ta ngila ban rep ban riang habaro ki sautli ki ayom no ten rei ngi hang ne pade ki katu kan ne ki benta hapo rilum khasi ki jongi tang shula ami ka ayom telang la jur su tha akamot mlong shu ban rep ban riang te ban rep ki poli house ru kala chitom namar bom la ban yo ka jingrem jongka ki poli house te na kata kadau kalong ba kadai na kata kadau ba haka bangi rep kamot ba baro ki nong rep ngiju ya rep be tang uai u sembai uju u sembai mo uju uja jing thung ju ja jing thung ju marep bangi ngi rep takadau mla ban penya jeu hakurkom kabadai ladang ngila ban rep we da we kamut ba le se kan duna bat kumta ngila ban yo le se ngila ban ong ya ka dor kadau kalong kawai pade kade namar ba ngim yo lat ban supply shabar kata kade kawai kabaar kine kidai ki katu kat ne ki benta ki ba penlong ingi bakat nang rep nang serdep to kadau kalong namar ba ha kaba la dei por ba ngindi uso saw la bun bai ki ba penmi uso saw tat dor no la bun barep biskot ru la bun barep tat dor no la bun badi te tang si banai ar banai ang tu bom pat don badang duna ka jingmi biskot te kadang ya yu tang tu kopor dang he kador kata kade kawai kum somken ru le se mentah pe ngirap une somken te le se mentah bangirap une somken dan penya jeu along baki babun bha kila kila penmi une somken te kum ta kaduna no kayo kata kade kawai ka ba penlong ini bakat ba ngidang rep nang serdep namar ba ngimla ban penyat yeu shabar ngimla ban penyat shabar te ngisua kut be tang hapo yeu shinong bat hapo yeu du mo ki babun te po yeu du tang kita hi ki jaka ki bangi penyat yeu ta kadau bau tat ba ki jingrep ki jongi ki tat ba te parlok le se hoj kadon ki jing yarap na kaliang jangka sarkar ban ai ki training ki ba pher hak bade bat ki marep ki jongi kumno ban penya yu te kawai pade kalong ba nakam ta kitiar bangin sina yi kita ki bangin pendon kami kita ki marep ki jongi ki rem palat te mla le rum nang ta ladayo kita kitiaru ki babun ki bangi haban pendon kam daka light electricity te bangi pendon kam daka light ka bamut ba ki babun ki jaka haki sinong ki thau ki jungi ka light kam biang te hoj matang ong bang la yo yaki machine kumno ban pen pu peleng mo yaki ban pen pu siar khun ban pen pedem peleng te hoj ke sarkar kala yarap tang ba ban le kata pade kalong ba kaba jenjar kaba sitom kalong ba kalate kambiang ngisia kedup hapo jing thia ni kumno ne yaki peleng siar ki jongi kata kade kawai kaba shem jing ba kat sya kabangi phai mla biang te min syale kumno hapyu sya hi hakajing serdep
haban syak serep teladang ong kumta le se kindon ki babun ki ban ong ba nai penjob syu ya ka NPP nai penjob syu ya ka BJP nai penjob syu ya ka Kongres le ya kata jit kata ke sarkar re baro kine ki political party ke balayo ban bat ya ka sarkar ki along hi kumju don jing pher em te ka syukur hi tang ha ka jing keno ka jing kedeu keti kad ba ye ki kam pede dawan kanu ka sarkar ru don jing eh pher em bat ka syulong ba mangi kinong rep te ngi hap hiban syu serdep kumne shi kumne te tat hadu bangine sembyang kublai sibun nakam ta jong phi ki parlok baro kublai